ki sien pat naga good news TV di wanlam ya phi lamar ka step bari kan dola ya phi barong ai U Blei ya phi ya ka kyrteng ka ba thiam tam ka ba don bor e ka jong trai jangi U Jisu Khrist ki parlok ke bi ki jong au Khrist ba ka ke bang kwa lemba ka ke ba mynsiem play pen shai lemba jong ka step ba ayu ngin ya keren ba ayu ngin ya plio jimat ya puson lang lyngkot po ka por ya ba ngala pesong nong rem ya benta na ka jing ya puson ka step ka long ya ka kat kum na ka shiti pol se ki Philippi se ki nong Philippi na ka nong ka ba sao ka khot ka ban rio ka shiti pol Philippi sao han rio ka ba ong kum ni wat khuslai ya ka ke ru han re ha ka ke baro da ka jing duai bar ka jing kerpan lem bat ka jing ai ngo to phin pen tip ya ki jing pan ke jong phi shao play ka phang pdeng jong ka ji slok ka balengkot ka por ka long ka jing khuslai ka jing khuslai ka di ka jing hikai ka bo solpol u hikai ki par ya Philippi ba ka long ba kim dei ban long ki ba khuslai habala ai habab kila ai ti yala thi how play balay kin pen sitom yala di balay pin sitom yala di balay ba pin khuslai ki ba kynja perthai Petros sa kasti baning kong san nyo ito ingi salanong dukot ba nyo kong kumli uang da ka ba bread halor jong u ya ki jing khuslai ke jong phi baro naba usumar usukher mau shapang jong u but hang new Jisu rung yo i ha ke jing hikai ke jong u kat kum ke gospel jong Matius long bandri or san ong shapang ke jing khuslai ong kumni nga ong namar kata nga ong ya fi wat khuslai ya la ka jingim ka ke ba phin bam lani ka ke ba phin di lani lemni ya ka met ke jong phi ka ke ba phin kop ka jingim kam long ka ba kham kor ya ka jingbam ka met ru ya ka jangkop kadi ka jingkran ka jong Jisu ka pen scam ya ka jing sngu u apostol Paul ka jingkran ka jong pen scam yo Paul ba day santia banlong ba khuslai na ka banta jong ka jalenti ka ba udi ban man ba kum ki kristan hagni ka sla prathai u Paul usngu thu shai ba ka jing khuslai ka dei ka nong shun ka ba khrau ya ki kristan namar ka ta u do kan tu ya ki para ba ngai a Philippi ba kim day ban khuslai ta ka jingkan tu jong Paul bar kim dei ban khuslai ya ki jing ki ba don ha ka tu ka por ya ka jingim ka jong ki ha ka jing dei ki prabangai apo ka balang namar ki ni kin om ne slam nang ta shu ong ba kim dei ban khuslai wat na ka banta jonga ong u Paul kim dei ban khuslai na ka banta jonga u bala ru ban sha pen rem ha ka jing bishar en re kita ki dei ki ba ja ha ka perthei tang ha ka shik lep mat ki ba ja tang ha ka shik lep mat henry wong ha ki baro wai men sim wong da ka jing doai ba da ka jing karpat lem ba ka jing ai ngu to phin pan tep ek jing pan ka jong phi shau play ka jing kan tu Paul hani ki par me Philippi ka long ba ban yai long ba kin yai long ba ki jing duai ka jong ki dei ban ya rengkat bat ki jing sngo ba kam dei ban kot tang ha ka ba yo pdiang henry dei ban bo ye ka jing sngo ya ka jing ai ka ba play ai ka jing ka jong ki u kan tu ru ba kin pan tep how play ba bagi pentip how play jiron kam jeki baro ke jing khuslai ka baki don U Blei u tep nam ta jong phi ke jing khuslai ka jing ka jongi kum ki bangai ke jing khuslai ka jing ka jonga kum ki bangai kani ka jing kli ka ba ba ka bangi mat apre ka perthai apre ka si ka bangi em ngatip bat ngim la len ru em ban lach na ka jing khuslai ka jing em ka bangi yai len ti ngidon la ki jong ka jing khuslai ngidon la ki jong ka jing khuslai jongi bar ngi khuslai ka ba kumno ka bam ngin yo ka jing khuslai ngidon iwei pi bero ngi long ye ngi mat ekani ngi khuslai ka ba kumno ka bam ngin yo ngi khuslai la no ngin yo ka jingkot ka jingkhia na ka jing sitom ki ba ban na ka jing em ka jongi ngi khuslai la no ten ka jingkot jingkhia kan yo na ka met ka jongi ka ba ban hap deng gi ki si
ngi khuslai ya ka jingim ka jangi ha ki banta jo ka jalati ka bangi don ne ka partai khantam kum ki kmi ki khpa ki khuslai ne ka mata ki khon ki ra khuslai ne mata ki khon kumno ka lawai ka jong ki kan long ka di ka jing khuslai ka ne ka jim jongi bangi mat apre ki ki si apre ki jo ka jinglong jong ka por ka jingim ka jongi shimat ka jingim ka jonga shimat ka jing ka jongi baro I khuslai bagi hap ban yeng ha ka ka perthai ka badap da ka jing sneu suda I khuslai bagi hap ban yeng ha ka perthai ka badap da ka jing sneu suda ka jing khot leng ba joni ka step ko what iPad ba ka jing khuslai kan pen long yangi kan pen long kan ong shun ka ba kraw ha ka jing im ka jongi ngi khuslai henry wat iPad bagadi ka jing khuslai kan pelong kan dong shun ka bakrau ya ka jing im ka jongi namar kata lada kala long kan dong shun ka bakrau ka jing jongi lama ka jing khuslai kan pen mi ya kini hababan ka jing khuslai ka pen arta tin ya ka jinget hababan ka jing khuslai ka pen long yang iban shim karai haladi hababan ka jing khuslai ka pen long yang iban go god lat haba ban ka jing khuslai ka pelong yang i ban go god lat U Khrist jong Blei ka ong wat khuslai ka ru Henry ka ka baro da ka jing duai ba da ka jing kerpat to phin pen tep ya ka jing pan ka jong fi U Blei U Blei jong U Jisu Khrist u don hasnda jonga ba jongi habangi pen tep ya ka jing pan ka jonga ka jongi u kan ne kam mut satya ba Blei tep ya ka jing don kam ka jongi U Blei u tep Henry u kwa pat uyai kwa pat ba bangingin kan mau bangingin yai kan mau hake por baro kom ki banget ban shanya hau Jesus Christ U Blei utep ban ai hangi ya ka ba bhatam na ka banta ka jongi ko ba Jisu hi kai chapang ka jing doai ka ba habangi pan na U Blei ya ki bangi don kam Henry ngi day ban no ya ka mon ka jongi ngidai ban ino ka mon ka jongi ban ai na ka banta ka jongi kam long ka ba dei yang ban pen bor ya U Blei bang un ai kat kum ka mon ka jongi hari ngidai ban ong long ka mon ka jongi ko ba ka ji ka jong Jisu na ka ta jongi habangi pen tip ya ka jing don kam ka jongi U Blei ban light na ka jing khuslai judge mular way na kinong yel we ni kerungit bakrau juga ribelan ha ka spa snem ka ba khat khandai la ya thu yangi badala di hu shem ya ka mon ka jong U Blei ka dei ba ubut yakini ha ba shem ka mon ka jublei dei ban but yakini ong church meller ong kum liek ban ko ong IT lut ya ka mon ha U Blei wat mon lupa naladi ka ba har ong wat ya ka jingalam mynsiem U Blei lemba Ka Ktien U Blei ba ka balai ong pet thu ya ka jingpli ni jing khang lat baka basau ong duai ban yo ka jing pen shai bar ka jing yalam baka basan ong up shaslem how try kamon U Blei ka pau shijam pa shijam kat bangi dang ya aga jing em ka jongi long kamon jongi hap deng ki jing khuslai to blen kur khun krishan boringi to blen ai boringi ya rap yangi abangi em apre gi si ki ba shisha ki bathan shisha jim jongi ba ban mat ki jing khuslai riwat iPad bagri ki khuslai kin mat ag jim jongi ki long shun ki ba kraw gi ban pentlot ban penjot no ya ka jim jongi ka jing dei ka jongi bat U Blei ni ram ksan boringi tinapon tungi ni tuai ka jingu bar ka boromi ya me U Blei na mar ka jing snei ka jong me ka jing rap ka jong me yangi kum ki khun ki jong me ngi don apring ka perthai ka bakum ka ni ngi ya apring jo ka jalati ka bakum ka jim ka jongi iwei wei baro ngimla ban lai na ka jing khuslai ha ka jim ka jongi ka bangi mat ka jim ka jongi shimet ka bangi mat ka jim jongi shiyeng hisam ka bangi mat ka jim jongi na mata ka imlang ka salang banam ta ka balang bat na ka banta ka ri ba ka jat ban riu try apring jo ka jing khuslai ji la bagi ki jing ka ba bon ki ba wan yale jongi hari ka Ktien ka jongi ka pan kan mau ngi ba wat khuslai
slai ki baro ringin pentip ye ki jingdon kam jangi hame hakamon ka jangme ablingi wan ne ka por ma ne ka step ban bu ti hame hapdeng jong jalan ti jongi ngi don nangi atrai ngi mat e ka jing e ji le jongi ngi mat e ka jing pang ji sitom ngi mat e ka jing jongi hapdeng jong ji sokot lan ngi mat e jongi hapdeng jong ka jing so art ti ni ka jing ka jongi ngi mat e ka jing jongi hasko ka bangim don e ngi long marway rai trai le bagre ka step ka long ka bor nam ta jonga ba nam ta jongi ba me trai me long trai jongi ba don hasanda jonga ba jongi iwei haklenti ya ke ba man kasngi trai ngi snow shnganya pre trai ngi yo ka bor ka jami habagi yo I ki kular ka jami habagi don apreng ni ka juk apreng ni ka jingim ka bagi tap ka jingkuslai trai ngi yo I ba mi ti melong rengkat lempat ngi kini baro kelong ka bor ban ya rap ngi bagin la ban IT hame tang ha kamon ka jami om ha kamon ka jangi shim atrai na magata ba ya rap ngi lemba jo ni ka sngi ba ya rap ngi iwei baro ya ka bagin yo ai ka bor ka jami ha ka jal ti ka jangi bagin mat bagin job persaya ka jingale ka jangi bagin la ban long shaki khun ki ba mi don mi it ngi shim saladi ki ngi IT hame bar kar khu ngi ka sngi baro basa agar tengok trai Jesus ki doai pan amen tu blen kur khun ko shan boringi la ba jun ka sgi nam ta ka borom ka jo